toko sedang ngi so man aing boleh lam lang ngi sai sin pat kum ka jing seng samla chung balang Presiden Nujri ngi yo sai sin pat kum ka negalan ban syakri yo boleh lembaga nega YouTube channel ka jongi ha ka nega janmit bomta te ngi nakaliang chung ka jing seng samla balang Presiden Nujri ngi priang yapi baro nadu ki temen pesan kirba balang ki khun samla ki long kemi long kpa mat ki hap ki beren ki bape ya ka nega channel jungi kum ka jing seng samla hakane ka janmin ka bamta ngi sungopan aing wiru yo balai lam lang ngi sadin ka jingim jungi khamtam hakane ka snami ahne usnami bamta hoi ngi don haune u mau jam bakhadu jong une usnam arajar arpau nakaliang jungi kum ka jing seng samla balang Presiden Nujri ngi sungopan aing kublai Christmas basuk barbakemen yapi baro haga kerteng kebathiang kebadan bortam jung try no penim jungi Yesus Kristus. Dia akan kejanmin kepamta haswa menyak sekemat seprang jing sekri jungi ya boleh tongin pendam jing doai. Aboleh berkepa jungi bah beneng kumningi wan kemat jeme janmit jong ane kesengi bakhuj bangtang jong ma. Ngisngopan aing eme memela do rekat sedin ke jingim jungi kamtam ane kesengi paro isengi. Lapa sai simpan nikun jong ma. Puan ban kiu kene gi bakhuj bangtang jong ma. Panyo ban sakri ban pedon borom ya kerteng ke jong ma. Terangi doai ke jing don rekat ke jong ma nadu pesedang jong ngendi ke jing sekri jungi kene janmit bamta. Beradu bawa nak jong katrai. Ki bagi ai bangin sa pendam lembaga kene janmit bamta. Kindelong ki jing elam ki pestat ke jong ma trai. Sim ke por pesak ngisnya butik sang di jong ma. Lembaga ne panteng Yesus Kristus. Amen. Ngin peteng ya ke jing sekri jungi kene ka janmit ke bamta. Daga bangin ya snok lang ka jing roi ka balai poar. Lai poar ba saupui na ka barim. Ka jing khot sa Bethlehem. Tuan pikir ngai ri sabat sung komen sabet lehem mentayangin ngu yutrai pej ha ka sing oi lakhai usim ki angel tuan ni uban mane u Kristus trai baradin bakut ni jingroi la kerpat imes wan pendap yang din majau banelam langi apa pule na ketin jong blai berjur banbu ka jing doi tuan pikir ngai ri sabat sung komen sabet lehem mentayangin hu yutrai peng haka sing oi la kayus im ki angel toan ya uban mane toan ya uban mane toan ya uban ma ne u Chris utrai toki pai ba angel riwai jamban ya ro leng ba peneng to sawa jing ya ro klem wai menta ha u blai buroms im to te sei to wan ya uban mane towan ya uban mane towan ya uban ma ne u Chris utrai amen trai mi ayu me blawan ban pen im koji suya me kaburam ju nom ni ai tin jong u ko pa lawan pau haka do toan ya uban mane toan ya uban mane toan ya uban ma ne u Chris utrai Haswa ban ndam ka jing dwai ban so shopi na ka jing shisha ka tin ka jong blai baila ban syam na ka gospel yo anes kal nong ka balai ka khat ka bakat nriu batum jo ru na ka kitab ka jing pen pau kal nong ka balai ka khat ka ba arpho ba arpho we ki kinten ki badan haka ki bo ong kum ne na ba u blai ula et kata ya ka perthei kat ba ula aitino ya la u khun bala khamar we ba u ru u banget ha u un jot shu henry un yo ya ka jing em bom jukun hakmi nga yeng ha ka jing khang
bat ngatit lada uno ru unyo sngo ya kaktian jonga bat unpli ya kata kajingkang ngan wan rung hapo hau bat ngan ya kawai met lem bat u bat mau lem bat nga uta u bajab ngan ai hau ban syong lem bat nga halor kaket jonga kumba nga ru ngala job bat nga la syong lem bat ukpa jonga halor kaket jong u so spina kitin ka jong blay in lang chingwai ukpa jingi bam ning lam khoi ka kitin ka jong me imla khem da aingu ime atrai kan rat imela banya don ring kat lem kumne sei sen pat akin ka mit ka bamenta ka ban shakrin pandan buram me kitin ka khoi ka jong me imla khem aingu ime atrai kan ikini kising balik no chkidin ke jing em ke chungi ya ka ba me mela ri mela suma ringi mila palai ine ke jing pang ke jing stam ke jing ale jong kan ka perthei meri men sumaro me atrai kan kum ka jinglong kum ngi kisamla oi atrai kan ul angi long ki kum ki khun ki batalat ha ka jing em ka jungi re ngai skam ba me mem shamla ino atrai kan ya ka jing ya lenti ka jungi hasla jo kan ka perthei long ma me atrai kan uding do uding shan do ha ka jing em ka jungi iwei pa iwei kum no atrai kan bangi dei ban em kum no atrai kan ngi dei ban yat kat kum kamon ka jong me hi me tep khamba atrai kan ka jing em ka jongi i me try ka akine ki sngi ki pamanta ki badap tang ki jing sniu ki khon samla jong ka balang kila dang tulot atrai kan ran ndreng skema me hi men phanaman sem khoi ujong me hapo ka jong ki iwei pa iwei bukum no atrai kan ran bangin tip badi tang me uble em ble shisha ubala ban ai ki jing et ka jong ngi batang ha u atrai kan ran dan kat le me atrai ka begi nong kren ban sam ko bor tin ka jong me ai trai ka long tang ka shakri atrai kan re ka jing panjanai ka wana khet ka jing isnei ka jong me hi men yalam ya ka atrai kan bakum kumno atrai kan ba ki khubor bakin mi akitin ka jong ki bakan yo song hapo ki dun ka jingi iwei pa iwei dan kat le me atrai kan ran ya ke ban sa sami ko bor kten ka jmelang ba ki sur jing rai ba oi atrai ka ki ek kinten ki badan ha ki long ki ka jing alam hi ka jong me atrai kan ran mi atrai ka stang khanjat sngi tali ki sngi bangin sa yo ban rakhe ka jing wan long breu ka jong utrai unong pen em jungi jisu ai ba ka jing em ka jungi kum ki khon samla atrai kan bangin la ban pen thamai la ka jong ka jing em ka jungi bangin la ban ya hak kat kum kamon ka jong me long ma me atrai kan to kudu me ki ya ngi hagala ka shadam ka jong me ri sumar ma me atrai kan ashiden ash kmat ash jang ash kamon banginam or nginam kalon bakam tam usoitan nom la ban penjot ban pen or yang ngi atrai kan ran bangin long kum ki khun ki be ki jong me ri sumar me atrai kan ka jing em ka pasenter ka jongi badon ran ma me atrai kan ka shakri ya ki jing shakri ka badang sa ka jongi na du bostang hadu bawai ka jongka na bagi nengu ngidam ngi pan ka tang ka chiang ko dan bo chung trang Jesus Christ amen doble un kerku ya ki skor jung ya kiting jung bat kumjur un sngau sngam ya jing doi ka shakri jung te ne ka por bamta ngidon par ka wei ka panta ka jing shakri jungi apuni yo sngau bersngam ya ka khubor kitin jung hangne ngidon ya imeses ya yersha kristian bersam ya ka khubor ka kitin jung hagane ka janmit ka bamta te ngi sngau ban ai ka play lang ipi ba pilala ban penlai la ka jong ka por manidon pental lang bat ngi kum ka jing sing samla hak ban sam ya ka khubor ka kitin ka jong ublai hagane ka janmit ka bamta tenga kan tu ya la den kong bat dingilang iwi kum ki paralong ki basngam bat bapai lembaga YouTube channel ki jongi batongin pen thli bat pencarjar elde sipor ke iba ublai don ban keren lembaga ne ka janmit lemba ka shakri jongu te haswa ba kum ka jing pen kre haswa ban yo sngo na ka khubor kitin jong blai ni janmit mamta ngakhot e images ya imes ban saranong se ban ai ka jing rai ka bakar pang ka jongi bar hadin kane ka jing rai kerpat inong keren ban sim nak jong ke benta Kipor blalet baro tanjing men kishlei kat nongi das
ngô băng ban yo shakri play ki yeng kir hem tang da ki sur ma me play ki yeng kentang ki dap bat ki shlay and ray can dit can sun kapor kakela ki kun ublay ki ngop ha ki jing thala kasur jing man e blay kila nang kinja ha ki jing snail ka perthai ki kwa kun sam la kan dit bin real na ka ba yo kya hak mi nam still ka la nang lap happy hanga tu ting du ram you play hagar ta jing long sam la da do do no to pai should try menta habang ipai keleng sao dong ka perthei ki kun samla ki dang lindet na uplay kim bang shu ban bani ban shakri uplay Iyat halaga mon Kian perwa Kukun samla kendit bin real Naga bayot ya Hat mi nam still kala nang bab Happy hanga Tuting guram you play Agar tajing long sam should try menta Haba ban shakri play Dong in da kup ya jay so red Ba ublay on snow pa Ya galing kor jong ban Da bishar ya lodging in Bangin om thala day Ngin in smi hajing duwai Ban ya long uba Replay Tôi nghĩ lang kamat jung blay jung duwai Kok pa jung yu bukut bahab neng Sai siya ni wana jan jong me jan miet ng sngi ka bakrom tang kuya ka jong me Ni soy ban ay ngoi ka jing alam ka jong me ka jing em ka jong ikan ko pa Ya ka bangin la say sian ban rong ne ka yeng ba kram tang kuya ka jong me kam tam ban yo ine ka jing shakri lang ba jong ka ne ka YouTube channel ni da kar par ka nya try jing kar ka jing alam ka jong siam jong me ka ne ka por baro na do plus dang do ban da wai no jong ka lang ba jong ne ka por do wai ro ka nya try yam sama dam jong kar pang la ka jong ka khat ka jing isnai la ka jong ka shakri malai bet un peniyang ka ne ka jaka ka bakentang Isnay ban ya lamay utliyad batlat junga kum kabriyo. Ay baka way kantiyan kuman sami apo junga ka ni kapor. Kan long kanya try. Da ka jing start baka jing ya lam ka juman siya makhuot jung me. But kam tam ka way kantiyan kanya try. Kabangin sa iyo ni paliw jing mut ka ni kapor. Kan syong ka do nuot ka junga. Kan syong ko pa ka daw sabot jung ki do nuot jungi way. Kat ki bala iban syem benta. Lang ba jung ka ni ka jing shakri. Kerkhui kapor basa baro jung ni ka jing shakri. Kumjo ko pa kapor basa baro jung ka jing em ka jungi. Sngo jing kot kerpat jung inong pom. Daman sa banda ma jing duna ma syam ka jing em ka jungi. Na bay rungi pan kerpan. Ha ka teng ka ba em. Kabadon bor ba kumjo syak job ka jung try Jesus Christ. Menta bala kertaro. Amen. I masa caman ibalong ng paniya yang ka jing yaseng ka janmir amenta. Ka jing sing samla baro ka way.
Naduk kinong elam ba kidukot ki jongka. Kituan basan jong kabalang. Kirang ba jong kabalang. Kilong kimi kilong kapa. Ki hep ki baren. But komju ya iway pa iway kat ki bangila. Ya kaban ya shimentalang bat ngikom ka jing sing samla. Leng ba jong ini jing syakri leng ba jong YouTube channel. Mas ngoban shim ya kanikom kalat ban ay ka jing kublay ya pi. Ha ka kerteng ka ba im. Ha ka kerteng ka ba don bor. Bat ka bam ju sya job ka jong try Jesus Christ. Namar bastang kumba atayaw ng siyo on priyangi kasi Christmas. Namar katanga shimri kanikom kakabu ba kalat. Ya kaban ay ka jing kublay Christmas. Nakam ta jong iway pi way. But ay ba kanya Christmas kabangan siyo priang. Kanlong ka bawan ra. Ya ka jing kemen. Ya ka jing song. But ya ka jing kermen ka ba i kumbangila do no. Leng ba jong no snem. Ar hajar ar po. Di ha kani ka por. Kumba ka jing sing samla kalibit peniyang nga po jong kani ka por. Ngets kam ki ibaro ki day ka jing yalam. Ka jing pasyaw ka jong play. But ngets kam ro. Ba kani ka por. Ngin la iwan ino ki kam jong ishipor. But bangin syong. Ban sngap ia ka kubor ka jong play. Tiga benta mangkuha bani lam jing buat kani ka por parlok ba iya. Kalong. Syapang ka jing em. Jong ka rut bat ka Naomi. Kabangila ban syam na ka kitab jong ka rut. Ka kitab jong ka rut kalong ka kitab ka balengkon. Ka dontang saw teli ki lenong. Bat amar kata ka ni ka por. Ngakuha ia ka ban ya peliu jing bat ban ya kran ban ya puson. Syapang jong ka ni ka kitab. Hibaro ka way. Hari ka mga kam kuha ban syon kalong. Syapang ka jing em. Jong ka rut bat ka Naomi. Namar nga sngaw. Baka jing em jong kini ki armor kentay. Kalong sisya ka jing hikay. Kalong ka jing alam. Ia ka jing em ka ba ka jongi. Kamtam. Leng ba jong unusnem. Ar hajar ar po. Di kapang pedeng parlok ba iya. Kabang kuha. Ia kaban bulang pedeng jing ka ni ka por. Ban ya laming iway piway kalong. Baladangin nang. Ladangin la. Ban syanya. Ya la dia po ka jing alam ka jong blay. Ban IT ha ka por baka ya ka ba biang ka jong. Ki ki bau blay ulat mu na kamta ka jing em jongi. Kinam kot ha ka jing syaram. Kinam kot ha ki umat. Kinam kot ha ka jing pait do non. Henry ha ka jing job. Bat ka jing kemen. Namar kata. Ladang ikwa ban yo iyo simpleng jong ka jing em Kristan ka jongi. Ngi ham. Ya ka ban ya leng ba. Bat ban sya yaw slam. Jong ka jing em. Tiga benta ka ban ingkong. Kabang akwa. Ya ka ban pai lang kot ha ka ni ka por. Kalong kendiat. Syapang kalong ying long sem. Jong ka Naomi. Kaba kentup. Kumni. Hakan ya kitab ngin syam yaw tengah jong kau Elimeleng. Ka Naomi. Ki arut ki kun rang jong kau malan bat usyilian. Ki persa kurem jong ka. Karut bat ka Orpa. Bat ngin syam ru. Ya uway ukur bahajan jong Elimeleng. Kata ya upos. Hakabas dang aku bani lam shwa. Syapang ka jing em. Bat ka jing yahat nanti. Jong ka Naomi. Parlok ba iya. Nadok bas dang jong ka ni kitab langin pulih. Ni syam. Baka jing em jong ka Naomi. Kalong kabadam da shipon ki jing kaban sya ki ya ki sya ki batara ka jing em ka jong ka penban ka jing em jong ka kalong pat de ka jing hikai nam ta jong nga ka jing hikai na ka benta jong pi bat ki jing ki baka Naomi ka haban mat hapeng ka jing em ka jong ka kum ka kantai kalong ka bangila ban bu kum ni harum ka jing ka ban kong kalong kanem sniu larangin pulih ka rut kalnong ban kong ka khot ka ban kong ko ongkum ni de ha kita ki sngi men ba kinong bishar kidang bishar la don kanem sniu ha kata kari but way ubre ubana Bethlehem Judah ula letchong sha kari mawam ma u bat ka tengah jong u bat ki kunshin rang jong u armon parlok ba ien ka jing wan jong kanem sniu kari Bethlehem Judah kala penlong yaw Elimelek bat ka Naomi bakin perkhat bat ban miru nala ka jong kari syajngai nala ka yeng kesem syajngai nala ki ba iet bathon bat ki parlok para jor namar ki sngaw thu balda ki dang yai shong ka takari ka jong ki kin hab le se ban mat wat ya ka jing yap thangan kum ki mi ki pa ga ka jing kit khliat dal jong ki khon kemla le se ya ka ban le ka ya la we ka jong ki khon jong ki shep tieng yo kimla an pendap penbang ka jing don kam jong ka do ka jong ki khon ki jong ki ka bam ka di ka kop ka sambat kum ta ter namar kata kila kot jingmon ban mi na ka snong ban le shong du ro sha ka ri mawam
Kajing kaba ara kaba Naomi ka deban mat kalong ba kata kari kaba kilalet ban syong kadai kari kaba kibrio kiba hang ta kilong kibrio kibom tip bat kiba mani satia ya ublay maka bat ka ying kasem jong ka kisyakri balay perlo ba iya ngong bakal kani kalong ka jing namar le se kala ban bu ya ka jing em jong ki wat ka jing ma bat ka jing yap ro ladangi penihap bat ki sni jong mata ba ki don shupon kitma kiba mi tang na ka daw ko jing es ngau per jat ben riu tang na ka daw ko jing es ngau per niam ka jing ka balai ka ba Naomi ka de ban mar kalong hang ta hari mawam maru wei na shajangai na ki jong ki ba yang asam kala du no yau tengah ba item siam jong kau Elimelek Elimelek parlo ba iet le se ulong bala ju ai tenrong lembat ka haman lagi por baro bala don rengkat bat ka hapdeng ka sngo ba bat ha ki jing sngo si komba ka shitish nong koreng kal nong ba khat wei ka balai ka ong ukli ka kan thai long urang ba namar kata ka Naomi kala du no ya ukli ujong ka kala hap menta ban ket ya kaling kor ka ba kham khia ban long ka kami hakaju ka por ban long ru ukpa na ka benta jong umalon bat usilian nangta sa kawi ka jing ka ba ka ban mat kalong bahangta hari nong wei umalan ba usilian kala shim tanga da ki kan thai mawam kata umalan shim tanga ya kerut bat usilian ya ka orpa parlok ba iye kini kilong ki kentai ki bawan na ka yeng jong ki bom patte pat itho satia yo blei be shisha kadan shibon ka jinge per la ka long ka riti ka dustur la ka long ka bam ka di ka ya ka yeng ka kop ka sem ka ktien ka thlien bat kham tam ka jing ya per ka ba kham crown ngila ban ong kalong ka jing ya per ha ka jing ngai ka Naomi ka don kam ban long ka ba yaisha namar ka tangi la ban mudur ban peni ban hikaya laki jong ki persakurim ki jongka syapang ublay uba maka bat ka ying ka sem jongka ki mani bat ki syakri ka jinge ka ba khaddu ka ba Naomi ka yakendo hangta kalong ka jing yap no jong umahalan bat usilian ka Naomi kami na ka jong ka ying ka sem kami na ka jong kari kabrio ka bari uspa ka mensiam ngila ban namar ka don yau tengah ka don ki kun shinrang kibadan hasanda jongka haman laki por baro handrai menta parlok ba iye habakala yeng ban lek pai no sha Bethlehem Judah kala day ban lek wei brio kat kini ki jing thang kat kini ki jing bat ki jing tenju ki ba ka day ban mat ki bala pen thang ngang shisha ya ka mensiam jongka Naomi kat adu bakala ong ya kita kinong Bethlehem what khot shu yanga ka Naomi khot yanga kamara na bau badon bor baro ula lek thang yanga rut kal nong ben kong kat khot ka bar phau ka bas ngot nat parlok ba iya ha kan kat khot kalong ba wat ha kata kapor ka Naomi kadang pla ba ublei ulong ubadon bor baro ula lek thang yanga kala ong kamsem artatie ni lau ya ublei ba ka kamani bat ka syakri kamsem la artatien ba ulong badon bor bat ulong ublei ubatip ya ki baro ramar kadangis ngoban ong kana Naomi kalong ka kentei ka bastan kala tei ya la ka jong ka ying kamsem la liet no ya ka kala long shisha ka tengah ka badap biang nam ta jong Elimelek ka kami ka baslei da ka jing ie entau malan bat shilian bat ka kiau kurim ka ba kraw man siem na ka benta jong ka rut bat ka orpa kala pendap hok yala ka jong ka kamram kum ka tengah kum ka kami bat kum ka kiau kurim bat le singila ban mudur bahadien ka jing yap no jong malon bat shilian kala long ru ka nong krishan ka barat ba na ka benta ki arngut ki persa kurim ki jong ka la ka tin roi par lo ba ye jong kini ki kentai kaya per bak labak ladang ila ban tau le se kala ban long da ki hajar ba ki phau hajar mile pen ban kani kamsam la pen long nong wei ya ki persa kurim jong ka bat ya ka da ka jing ie ki bom la pen song dor la te song ya ki kawei kat hadu ba kini ki arngut ki persa kurim ki jong ka haba ka Naomi kala yang ban net pai no shala ka jong kari kila rai ka ban buat ya la ka jong ka kiau kurim ban ino ela ka jat ya kenja ban ino ela ki para kher para mer hang tari no mawam
kabas ngautnat parlok ba iye kalong ba ka Naomi kum ka kiau kurem ka ba don ka jingkit kli na ka banta jongki kam shamla ay ka jingkan man ka ya kini ki armut ki persa kurem jongka baldakin bod ya ka kin yok mat ya ka jingsum ban kala sneng kala kentu ki bakin lek pai no shala ki jongki yeng ki yeng ban ha ka jo ka por kala ay ka jingker ku bau try un le isn e biang ya ka jing em ka jongki kani parlok ba ye ka pen i ka jinglong bom kwan men toy shimat jong ka Naomi ka tip biang bandang ni bat shakman ka jing em jong ka kan long ka badang kham e shu ka jing em jong ka kan long ka badang kham kenja shu na mar ba menta satang marwai ka haban kiu ban yar ki tip ki jur jong ka jing em ka haban dur ki rai e bat ya ki rai dam penban kam shum men jur satya ban penlong lang kenya kurem yara ki jong tu persa kurem na mar ka daw ka long bakalong ka briu ka ba shep tieng buram yala ujong ublay kalong ka briu ka ba shanya ha ka jing yalam ka jong ublay ka tip biang ba ublay ujong ka utip khambahai ka jing rung shapo ka jong ka utip khambaru ya ka jing mi shabar ka jong ka mangabat mapi parlok ba ien hatung ilalong mo kumbalong ka jing em jong ka Naomi ho ni de ban ma de ka jing e ngede ban mar jing tenjo jong ka jing em kham tam leng ba jong une usnem ubang ngim shum poi perkhat ei ro em bangin ya kendo bangin ya mat ban ya janti ya ba komune usnem le sel da don blai thu lu pai ngi ba leng ba jong usnem arajar pau ngi ban mar ya kane ka khlam ka ba penlong ngi ban pen ya jingai we bangi ha ban ya jingai we nei we pan ka ba penlong ngi bangin ha ban buri laki jongki khun kikti ya ban pensiong khop laki kimi ya kimi ki pajungi ki bala khamno hakamet akarta ban kabangi haban bod ik kendon jong ka sarkar wat habangi wan ban syakri ban mane yo blay bo em blay ba shisha le se ladon bai thu lupai ngi ngin ong em kata kalong tang ka pulis kam kai namar kata ngimla ban mudur khamtam ki don shibon ki badai ban mat ya ka jing e lang ba jong ka ni ka khlam ka jing dok jing kerdu na mar ka jing bombeang shu jong ka kamai ka ji jing pang jing shitam ka jing dok ka jing du no ki ba ye ki ba than na ki we ki jing pang bat kham tam na ka ni ka khlam bat ki we ki jing e ki jing arta tien ki jing kut lat jong ka jing em ki jing sha e ben ki jing sha nyau ben ki jing sha le ben ki jing sha ban ben ki bang ngimla ya ka ban mudur bat ban nyau tang asla jong ka nak perthai kat adu bai ngau kum bangilam poi ha ka kut lat jong ka jing em bat don teng teng ro na pedang jungi ki bade ban ma de kum kita ki jing e ngis ngau kum ba om dan shu mano ban ya rap ban ten rong lem ya ka jing kit bakhya jong ka do nuot ka jungi kala kham suk bat kham bhai ngi ya ka bangin ya kudum no bat ka jing yap kala kham bhai ngi bangin shim no ya ka jing em ban pen kot no ya ka namar ngis ngau ba om dan ju bab shu ya ka ne ka jing e ka bangi ken ha ka long raniang ka jungi ngiklat maka kut lat ka jong brio ka dei ka kabu yo play ngiklat ba how try jong Jesus Christ ka don ka juba na ka banta ka wei pa ka wei ka jing e ka bangi de ban ya kendo ka baren lani ka ba kraw rom pra lip san ka ongkum ni wei bai ban pan ya klat no ngi na ka ta ka jing e ka jong Christ kalanot lane ka shipa lane ka jing pen stomben lane ka jing tngan lane ka jing lengkhoi lane ka jing ma lane ka wat lam ngin kan mau par lo ba yen ba ka jing e ka jong blai ka kham kraw bon phosha bon spa sha ban ye ka jing jinjar jong ka ne ka prathai hak ba phai pa ka jing em jong ka rot par lo ba yen ka samla mawam ka ba dang ban i thu elo jong nong thau tat hadu bakalai poi kha bat umalan bat haba ka jing ya dei jong ka balau jong kan rat ka long ka badang long hadu kata palo ba ye kaliban ma ka jing tanju ba me ding lap jong ka jing em kala dei ban du no yau tngau bolong unong ri rong sumar jong ka hai por ba kampat don wat tang iwe i khun ro iban long ka jing shingan lam ka jing kersan lam ha ka bakat kata ka jing e ka jing jinjar bat ka jing thang jong ka do no ka ba ka dei ban man parlo ba ye ka ne ka jing ya kendo ka jing ma jong ka run
hatu kam syam labiang mo. Ya wan penduk mensiam ya kita ke berit mensiam. Kam syam labiang mo. Ya wan penkelon bat ban penduk jengkerman. Ya kita ke batlot ke jenget. Kebas ngau tenan. Ya karut te em. Namar karut parlo ba ye. Hapedang ijing ya kenduk badang syupor jong ka bat ublay. Kas ngau tu. Bat ka syam ka yok mat ka jing em ka jong ka. Bau ni ublay ba ka syakri menta. Ulang penban. Uken rat jong ki eryong. Ubala ban penjai-jai ki eryong babek kertem. Ubala ban penjem. Ya ka jing ki palo jong ka jing em ka jong ka. Kat ban penkelon no ya ka. Bat le si kadai kani ka bala penslur ya kani ka kentai. Ya kani ka samla. Ya ka ban buat ban snor den hala ka jong ka kiau. Klem ting bat klem riet. Wat la kampat sempoi menoru. Sya kata ka rinong wei. Bat kam tam ya ka ban ong. Sya ka ba pan lej ma pa hang ta ngaru ngan lej. Bat ha ka ba pan syong basa mang pa hang ta ngaru ngan syong basa. Ki breu jong pa kin long ki breu jong a. Bat ublay jong pa unlong ublay jong a. Ka ba sngaut nat ublay jong pa unlong ublay jong a. Mangabat mapi ki ba kami la de bangi long ki kun kristana do ka kpo jong ka kami. Ki ba kami la de bala penhe pensaningi ha ka balang kristan. Hatu ukris udane ama apo kadok nuot jong a ba kadok nuot ka jong pi. Hatu ngila khot kerpat na em yun ba un penjai-jai lam ya ki eryong jong ka jing em ka jongi. Hatu ngila ken mau na em ban khot ya ka kerteng jong u. Ba un penem yangi. Habangi mat ya ka jing pat lieng jong ka jing em ka jongi. Hakaba i ka jing em jongi i kumbakan kat arliang. I saya kal nong ba sau puai ka khot ba shpo ko kum ni. Dawat syap tieng me namar ngalong ringkat bat me. Wat ngau ma namar ngalong blay jong me. Ngan pensat bor ya me. Ho nyan ya rap ya me. Ho nyan krisyan ya me da ka kti kaman ka hok jong a. Ngin kan mau ma ta par lo ba ye. Langit bor langit lon. Ka bor jong blay. Ka don ya ka ban ya rap yangi. Ban ya yang baya ka Bat kading. Kadu par lo ba ye. Karun kalalong penban kajing karmen jong ka Naomi. Nadangin puli karut anong basaw kat bakat lai. Ngin siya mahang tu bau bos. Ula sim tengah ya karun. Bat bau try say sian lawan jonga. Ban kerkupan ya ka yeng jong ka Naomi. Da ka bala ay ka sengkai jong karut bau bos. Ya ukun shinrang uba kerjeng u oben. Bat hang ta kita kentai kila wan ha ka Naomi bat kila ong. Long bala kerku ya try. Ubam syam la ino. Ya pa klem ukur ubahajan. Kani naman kata para ba iya ngis ngoban ong. Kalong ka jing kermen nam ta ka jing em jong ha ka jing em jong pi. Karut kanong mawam ka kun jong ki bam ngait blai. Kalalong penban. Kom isembo iba ai jing tengan. Ya karish yam bat rekong jong ka Naomi. Namar kata lada mangabat mapiru ngilak ban syanya. Hakabor ka jing peniagat ka jong ublay. Ublay jongi. Ulang ublay ubala an bandai kamba ka jing em ka jong ha ka jong pi. Kablan kami kalong. Tang bangin syanya au. Bat hakabor ka jing bu bait ka jong u. Ublay un lek pala. Lang baki ki bangim poi perkan. Bat hakabor ka bangim poi perkan. Syuawan penkut ngadan hang ni para ba iya iwei kana lengkon. Iban long ka jing hikai ta ka jonga ba jongi wei pe wei. Bat ini kana lengkot iya kum ni. Ula don wei nong kiu luom ba ka wei ka jan mien. Ma u ba ka kan hon jong u. Kila kiu ya wei lum ta u ba jrong. Rei namar ba ka por ka dei ka ba jan mien. Kala dom. Yu ib hasu. La ong ba ula kum jentun. Ula ur bat ula sentut. Ula hab ru yar layar. Syatrai jong uta ulum. Ha kata ka por. Uni unong kiulum. Ula sngau basa tangkum ba katu ka ni por. Ula ya kendu. Ya ka jingyam. Ula po ya ka kutlat jong ka jingyam. Usngau kumba ka bortan jong ka pertai. Kan sa kejap du ya u. Rei bukum kata ka por. Ula sngau kumba dan babat skak ya u.
bat ang tau kan mau bat don utelai ubra te na usengkai jong u uba juyada ya kinong ki ulum bayo ki ur bat ki ham bat hang ta bawla ni hang ta ras dien kumas dien hasting sun ula kan mau yo blai bat la ong blai do ya rap yanga hang tau le sngaw ka suar bon sawa ki skor jong ki baong me kwa ayu bangan le na ka benta jong me ula jubam ngakwa ya ka ban pen em yanga sai sien ka suar ka basawa ka laong hato mengej bangla ban pen em ya me ngangej ablai ngangej badai tang mame ubala ban pen em yanga ula jubam nang ta ka suar ka sawa biang Shem namar kataya katari wa meket akamat ke jome. To otno ya udo udelai. Hang ta jar kenja kejing perkat ke jomo. Ula perkan. Kumno ke ngan otno ini udelai. Oba day tang mo ukalat ke pelat em yanga. Day tang da kejing sno junga u bangalak ban lat em. Namar kata ula shem balik se kane kam day kasur ke jong blai. Bat la ong ba ula kener laki kiti. Ban sno den bat khams kham shushu ha uta utelai ha ka step ka babun ha kan hun ajing rap ki bawa di u kila lab kila syam u bal shus dien dau utelai bat ulayam bala sop u dau tha baro shirniang ka bas ngosi parlok ba iet kalong baka jing jingai preng kata ka lalong kumbalas dien u bat ka kendo kalong tang kumba shiput ai mangabat mapi parlok ba iet yo bangidang ya bun kam ban ya sno ha kini kita lai jong ka perthai yo ngidang wat bat yai wat ya kita lai jong ka perthai ki bang ngitmu bat ngi perkhan bakila ban ai ka jing em nam ta jonga ba jong pi ngiklet ba ublai jongi ulong ublai ubala ban ai ka jing em om tam jong ka do hanri kham tam ya ka jing em jong kamen siam namar kata ka jing khot yang ab ngi ka ni ka jan met kalong kom baka rot baka naw mi kilas no scam halau jong nong pen em ublai ki mane ki shakri manga bat mapi lang ba jong no snam badap jing dong ini yai sno ngin yai ap ngin yai sha khnang bangin yo ipat kombal ong na du ni ya u simple liang jong ha ka jing em ka jong ni bat ba ublai un le phla ka jing em ka jong ni baka jing em jong ni kan kot ha ka jing job ublai kwa bangin bread ha ui kijing ket bakya jong kijing em gejungi ngin kerpat u ban ya lam he kijing em jungi klem artatien un pen i kelti bangin ya asla jong kadang perthai bat un dan rengkat bangi haman ka wei pa ka wei ka sin jam jungi nadu menta bat syaki arta ki bapam jukan ublai un kerku ublai un yaram ublai un krishani kijing lenti basa ka jungi ublai nam ta ka buram ka jongo amen Tementang yang dan Yesu ngila poi sebab nuai no eka jing sakri jungi hakane ka janmit ubam ta sai sin pat ngai ke blai baro kino simata nadu bai lam langi kitin jung blai hak jing doi bar juru ye ba ai ke jing roi ke bakar pang jungi hakane ka janmit ubam ta bar juru ki bang yo sngo ya ke bor kitin jung blai ubam ta tito blai ke jing suk under berkat pi ba kumno pinang la ban ya Traya kamu jong blai bat ba syakriru yu kat ba blai udang ibet benbu ipi hasla jong kendo tekane ke janmit pemtangin penwain yu jing syakri jungi hakane ke janmit da ka bangin nesno lang ke jing roi ka ba rius pa lai pupara bat ars pa nyu pulai hapo ke jing kerku jong me ngia kwa atrai ban chong to pendap kan unut jungi kun ki jong me angin long jing suk jong me halaka sngi ru to ai bat adin bakut ne jing roi akot yewi negi tukot komti balang ita i mestar bi aslapang man pelai langi jing kerku penoi hapo kinjing kerku jong me ngiyakwa atrai ban syong do jongi kun ki jong me
jong me jing sung jong me jing suk jong me halaka sengiru doa. Tung ini apa nuai? Hak bawai no kijing syakri kijing mane kijongi yame ablay. Menis nevan pelai yang ikum kikun samlan angkan kaying kebakhoit kebakentang kijong me. Dagabamen ai hangi kijing itba kijong blay ukpa kemana bom jukut. Kijing ai kijong try jongi Yesus Kristus. Kijing yaslok kebahun gua pensat bor kijong mensim bakhoit. Kine baro ablay kinayay kersan boring ikum kikun samla. Banginiat syakmat bat syafrang ya kaban mane ban pendon buram ya me. Kat bamendang ibet ban bo bat ban pensa yang i hasla jong kene kepertai. Nadu mentah bat bom jukur ru. Amen.